Ka Norway kadai kawe ka tim ka ba klan bha ha ka ne ka jing kni rung ka World Cup kata ka World Cup qualification arajar pohunriu. Ti hang ne menta tu ne pej ya ki rang ile kai jong ka Norway ki ban sami madan ha ka ne ka World Cup menta usnem. Ha ka ne ka squad list jong ka Norway sya ka World Cup arajar pohunriu u Erling Haaland ba yale kai ka klub Manchester City ula sya kan thublang. Nang ta Martin Odegaard ubaya lekai ka klub Arsenal. Nang ta Arngut kirang lekai haka klub Benfica kidei u Andries Bad Fredrik. Nang ta Laingut kirang lekai kiba yelekai haka klub Bodo Glimt kata Fredrik Andri u Patrick Bad u Jens Peter Ho kini kidei ki Laingut kirang lekai kiba lekai haka klub Bodo Glimt. Upaya lekai haka klub Dortmund pat udah Julian Rieson. Upaya lekai haka klub Wolves pat udah David Mola. Tim mentapet ya bero kirang lekai jongkan Norway kiban sami madan hakane ke World Cup arjar punriu bat hak ega klub kebahagia lekai. Kublai sibut.